Mày y cái này cái tụp à? Bánh bông bẹt. Tao mà mẹ mà nụ ai? Ai mà ya mẹ yang birthday Christmas. Satu si mẹ ông cũng nữa. Mày nhớ thọ mà mẹ bị mày á. Sao? Bạn trẻ mày ya mẹ là mày. Mày ya lấy thì cũng angel sao? Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Erïong eringet ka bajur kala Syllad iki katu ka netili Shnong hapo ka Eastern West Councils District ha ka med jong ka arpo trek uyayom arjau pun Briew. Na pedeng Shnong ki bala syakta ha ka jingwan shop ka Erïong ka Shnong Rikhen bat ka Shnong Mawkhapkhwa ki dei ki art ligi Shnong ki ba ka jing Julor kala Khambun. Ha Rikhen kat kum ka jing thu uskatri Shnong laong ba kumba arpun real tiligi Ïing ki la syap Julor kentup ya ka Ïing Skul jong ka Christian Secondary School kat ba ka Mawkhapkhwa kat kum ka jing thu Sodar ba Kuastar El Kinshi ki Ïing ki belasya penjular ki long kumba khat santeli kentup ya ka Ïing School jong ka Government Lower Primary School u skadri jong ka Shnong Rikhen uba penskam borlang nongrang ula kerpa ki bor sarkar bakin sngo baban penkloi ki lat jingrap sya ki long Ïing ki blamat ya ka jingsha penjular ki Ïing ki sem ha ka jingwan shop ka Erïong badula ong ba ki don ki long Ïing ki blahab ban lejno sya Ïing ki bah Ïing namar ki Ïing jong ki kim long shu ban syong ban sa namar ka jingjular. Kaba ka Erïong menen jangan kejanmet hak abor kumba khatway san posau ladang ambakla kalawan ka Erïong ka bajur kajing kibor jong ka jing penjot jong kemariang hang ne po Shnong jongi Rikhen hadin ba ka Erïong kala sangai ngila nakaliang jongi kinong yalam Shnong ngila persyang ban lek mi ban lek rong haki Ïing kibala penjulor Niyoi ba kidon hado ar pendu teli kilong Ïing kibala mat ia kani ka jing sya penjulor ka Erïong te kidon ro kilong Ïing kumba santeli ka jing julor jongki kalolong ka bajor wat ba ki tnom Ïing ro kim don syo ka jaka ba ken thia kendam ro kim long syo ki hab ban lek sa ban lek thia ha ki Ïing pramarjan ki ba Ïing ba sem jongki te aba ka jing pai ki jongi ngi ba ka ni jing penjulor ka long bajor hado kata-kata wat om tang ki Ïing Briew ndre wat ki Skul ro ki ladon ki Skul bala penjulor penjot lakini ki bor jong kamariang te nagaliang jongi kum kinong yalam Shnong ni don ban karpat jor hakmat kinong ki ba kham halor ba kin kampen kloi kano kalat kano kalenti ban phai khmat sya kini kilong Ïing ki blamat ya kani ka jing sya penjulor ha ka Erïong te ka nakaliang jongi kong ka Shnong mila patip ro ablok ban nakaliang kran sabak ro lawan ban saki dala dehi la Shnong jongi loyo I dala ki khmat ki jongu ya kilong Ïing ki blamat ya kani ka jing sya penjulor
Te nagaling jongi kum kinong ilam Shnong ni don bangkarpat wa siubha kilat kilenti kiba kibor kiba halor kin kampen kloy ya kane ka kam khnang ba ki to ki balamat ya ka jing penjulor ke bajor kin yo ban Shong ban sa biang hala ki jong ki Ïing sem ki jong ki. We have ensured that no construction will be allowed, and hence even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. La khot e ka Shnong no ngi kwa yo sngo bhan ka Shnong de la khot ka la yat Tikila pen sngo hina Shnong ki mat jongki ki if they keep apprehensions jongki ki don hi convey bet ya ki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ya ki kam ki jam jong ki Briew jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan na kane kawai ka project ki don menta hang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki ba yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha ka jalla kadon kata kendon ka ba 90% of non-managerial posts kan led shaki locals 50% managerial posts ru kan led shaki local. Other than that ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka ba phi amnot ngiru hangni shuaban take up yung project day ban su thu bakla habang warra yaki investment habang warra yaki bakum kini ki project net yang nga opi ka ba khaddu ka jing mantoy kan long yangi ki kon samna. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.